ki parabangeit bad ki paralok baroh kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka Bible study kaba kum ka balang ngi wanrah shisien pat hapdeng jong phi na ka balang Lumshyiap Presbyterian Church. Ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim baieit jong ngi U Jisu Khrist. Te ngi ainguh ïa U Blei ruh ba ngi lah ban ïai bteng ïa kane ka Bible study wat hapdeng kiba bun ki jingtynjuh kiba ngi ïakynduh ha kine ki sngi na ka daw jong kane ka jingdon jong ka khlam kaba la ktah ïa shibun, bad don ruh napdeng ki parabangeit baieit jong ngi ruh kiba la dei ban mad noh, ban ïakynduh noh ïa ka jingsngewsih namar ka jingkhlad noh jong ki bahaïing. Te ngin ïai kynmaw ban duwai na ka bynta jong kiba kum kita, bad kumjuh ruh na ka bynta kiba shitom kiba don hapdeng ka jingsumar. Bad ngin ainguh ïa U Blei ruh na ka bynta baroh hi kiba la ïoh pat ïa ka jingpynkhiah na kane ka jingshitom. Te to ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ba me ai pat ïa ngi kane ka lad sa shisien ba ngin ïoh ban pynlong ïa kane ka Bible study kum ka balang. Hooid A Trai, hapdeng kiba bun ki jingpynwit bad ki jingtynjuh, hynrei me dang pynlah ïa ngi haduh katne ba ngin ïoh ban bteng ban pule ïa ka ktien jong me, ngi lah ban duwai sha me, ngi lah ban pynlong ïa ki jingduwai ki ïing ki sem ki jong ngi. Bad A Trai, hooid ba ngin ïoh ruh ban pynlong ïa kane ka Bible study. To kyrkhu Kynrad ïa kawei pa kawei ka longïing longsem hapoh ka balang, iwei pa iwei parabangeit A Trai. Bad ym tang ïa kiba hapoh ka balang hynrei baroh hi kat kiba ïoh ban sngap ïa kane ka Bible study A Trai, kiba ïoh ban tune in sha kane ka Bible study kaba ngi wanrah lyngba ka YouTube channel jong ka balang. Ai ba kane ka jingpynlong kane ka Bible study Kynrad kan da long ka jingkyrkhu. Hooid haba ngi pule ïa kaba kyllum, ngi peit kyllum ïa ki lynnong kaba 24 bad 25 jong ka Gospel Mathaios kaba dei shaphang ka jingwan pat U Trai Jisu. Trai, kaba u la kren hi ma u. To ïalam A Trai ïa u shakri ruh Kynrad, u long tang u briew. Hynrei to ai ma me Kynrad ïa ka jingpynshai U Mynsiem jong me, ka jingpynsleh, ba kaei kaba nga kren kan ym long kaba lehnohei. Trai, to isynei ban kyrkhu ïa ngi lang baroh hi, naba nga pan ïa kine ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Te ngi la dep ban pule ïa ka lynnong kaba 25, ngi la poi sha kaba kut artat, ka sah sa tang katu kawei ka dkhot kaba 46, ha kaba U Trai Jisu u ong, kine kin leit noh te sha ka shitom bymjukut, hynrei kiba hok sha ka jingim bymjukut. Te nangne ngi i ïa katu ka jingpynkut ka jong u ïa ka jingbishar ïa ki jaitbynriew jong ka pyrthei, ba kita ki bym shym la treh ban ïarap ïa ki parabriew ha ka por ba ki donkam, la ka long ha ka bam ka dih, lane ka long ha ka jingpdiang ïa ki ba ki long ki nongwei, lane ka long ha kano kano kawei ka bynta pat jong ki jingshitom jong ki, ki jingeh ba ki kynduh, khamtam ha ka jingpang bad ki jingshah set byndi bad ka jingkyrduh ïa ki jingdonkam kum ka jaiñ ka nep ba kin phong. Te kita ki bym shym treh ban sngewlem namar ba ki pyrkhat tang ïa lade, ïa ki u ong hangne ka long ka shitom bymjukut. Katba kito pat kiba la kloi, katba ki lah ei ban ïarap ïa ki parabriew hapdeng ka lynot ka shipa, khamtam kiba dei ki nongbud ki jong u, ka jingkyrkhu kan long na ka bynta jong ki ba kin ïoh ïa kaba u ong ha kane ka dkhot, ka jingim bymjukut, kaba thew ïa ka jingim kaba khlem kut shuh bad U Blei ha bneng, ynda ba la pynwai ïa kane ka pyrthei, bad ba U Blei un sa pynmih ïa ka bneng kaba thymmai bad ïa ka khyndew kaba thymmai. Te ha kane ka por kumba ngi la ïaid lyngba kane ka Bible study naduh ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba 24 bad kaba 25. Ki long kyrpang kine ki artylli ki lynnong namar dei ha kine ki artylli ki lynnong ba U Trai Jisu u kren ïa kiei kiei kiba khatduh artat, ïa ka jingwan pat ka jong u kaba kut artat. Hooid, ki don ar bynta jong ka jingwan pat ka jong u, kawei kaba ïathuh ha ka Gospel Mathaios, ka jingwan ban shaw shuwa ïa ki bangeit, bad ka jingwan pat kum u nongbishar ban bishar ïa ki jaitbynriew. Te kine ki jingkren kiba ngi shem ha ka Gospel Mathaios ka lynnong ba 24 bad 25, Trai Jisu u la kren ha kaba kut artat jong ka jingdon jong u ha kane ka sla khyndew, shuwa ba un aiti ïa lade ba kin kem ki bor jong ki nongïalam niam jong kato ka por, ki Pharisi bad jong ka aiñ, ba shuwa ba un aiti ba kin kem ïa u, ba kin sahnarphna ïa u. Trai Jisu hadien ba u la mih na ka temple lem bad ki synran, u la leit ban kiew halor u lum Olive. Bad ïa kine ki kyntien baroh kiba u kren ïa kaba la thoh ha Gospel Mathaios bad kiwei ki Gospel, Mathaios lynnong ba 24 bad 25, u kren ïa kine baroh ha kane ka jingdon jong u bad ki synran, haba u la mih na shiliang na ka temple ban leit kiew halor lum Olive. Te ngi ha ka phareng la ju khot ruh ïa kata ka jingkren jong Trai Jisu kum ka Olivet Discourse, lane ka jingïakren kaba halor jong u lum Olive. Te kane kaei kaba u Trai Jisu u kren hangne ki long kaba donkam, namar ki long ki kyntien khatduh ïa wai, lait na kito ki khyndiat ki kyntien kiba u kren haba shah kem, haba shah kylli jingkylli, bad haba u don halor ka diengphna, kito ki hynñiew tylli ki kyntien kiba lyngkot lyngkot kiba u kren. Lait na kito, kane ka dei ka jingkren kaba bniah kaba u kren shaphang ka jingwan pat ka jong u. Te ha ka lynnong kaba 24, Trai Jisu u ïathuh ïa ka jinglong jong kiei kiei shuwa ba un wan. Bad kata ka long namar ba ki synran ki la kylli ïa u ïa kine ki jingkylli. Ha ka dkhot kaba 3 jong ka lynnong kaba 24, ki kylli, ka mut ka dkhot, hooid, kaba 3, ki kylli kine ki jingkylli. To ïathuh ha ngi lano ba kine kiei kiei ruh kin long, bad kaba kumno ka dak ka jingwan jong me, bad kaba wai noh ka pyrthei. Ki kwah ban tip lano ba kita kiei kiei ba u la ïathuh lypa kham shuwa ba kin long. Kaei kata? Ka dei ka jingpynduh ïa ka temple, ba kan ym don shuh tang uwei u maw halor uwei u maw ruh. Ka mut naduh ki nongrim jong ka temple yn sa pynjot noh. Ba ki kwah ban tip lano kata kan long. Bad nangta ruh ki kwah ban tip na u Trai kaei ka dak ka jingwan pat ka jong u. Te kane ruh ka dei kaba u ai ka jubab ha kine ki artylli ki lynnong. Bad kaei kan long kaba kumno kaba wai noh jong ka pyrthei. Te ha kine ki jingkren ki jong u, u kren shuwa nyngkong, u ai ïa ka jingpynshai kan long kumno shuwa ba kata ka jingpynjot ïa ka temple, bad ki jingjia ki ban jia ha kata ka por, bad kumjuh ruh u kren ïa kaei kiba ïasyriem ki ban jia shuwa ba un wan artat ma u. Te ngi hap ban pule ïa kane ka lynnong ha kata ka dur. Kato kaba u ong ha dkhot kaba 4 ter ter, ka dkhot kaba, hooid, nga mut ka dkhot kaba 4 bad kaba 5, kaba u kren shuwa shaphang ka jingshukor kaban wan, ba kin mih ki briew ki ban kam ïa lade ba ki long u Khrist, bad kin shukor. Te u ong ïa ki synran ha kane ka por ba kin sumar, ïa kin ïa wan ha ka kyrteng ka jong u, kin ong ma nga uba u Khrist, bad kin shukor ïa shibun. Te kata shuwa kaba nyngkong. Te shuwa ka jingwan ka jingpynjot ïa ka Jerusalem, ïa ka Judea hi baroh kawei, shuwa ka jingpynjot ïa ka temple, ki la wan shisha ki briew kiba kum kata, kiba kum kita, kiba ong ba ki wan ha ka kyrteng ka jong u Trai Jisu. Hynrei shuwa ba un wan pat sa shisien ban shaw noh ïa ki bangeit, kan jia kajuh hi kaba ïasyriem. Kin wan ban kam ïa lade kita ki nongshukor, ban kam ïa lade ba ki dei u Khrist. Kaba ar pat kaba u ïathuh ka dei shaphang ki jingjia ha ka mariang, nga mut hapdeng ki briew, hapdeng ki hima. Une u ong ka dkhot kaba 6 bad kaba 7, shaphang ki thma, ki jingïaleh pdeng ka hima bad kawei ka hima, pdeng ka jaitbynriew bad kawei ka jaitbynriew. Bad u ong kine kin jia. Ka la jia shisha kumta shuwa ka jingpynduh, jingpynjot ïa ka Jerusalem. Ka la don ki thma shibun bha bad ka jingïohsngew shaphang ki thma. Hynrei kaba u kren ruh ka dei ba kin sa don ki thma shibun bad ka jingïohsngew shaphang ki thma ha kita ki sngi shuwa ba un wan pat. Nangta ruh u kren shaphang kiei ban jia ka mariang, ba kan don kane ka dkhot kaba 8, ba kin don ki nemsniew, ki jingïap them, ki jingkhñiuh jumai ha shibun ki jaka. Bad u ong kine ki long tang ki jingsdang jong ka jingjynjar. Te kine ki la nang jia ha kito ki por ruh, ki la don shisha kum kita. Hynrei kaba ngin hap ban buh jingmut ba u kren ruh shaphang shuwa ba un wan artat ma u ban wan shaw ïa ki briew ki jong u, ba kin don ki jingnemsniew kiba khraw. Bad ngi i wat ha ki sngi jong ngi ruh ki la jia ki nemsniew kiba khraw. Kin don ruh ki jingïap them, ki jingïap them kaba mut ne ki khlam lane ki epidemic kumba ngi i mynta jong kane ka coronavirus, ka COVID-19. Bad kin dang wan ruh kiwei kiwei lehse, ngim tip. Hynrei ngi i ba ka ktien U Blei la kren shibun shaphang kine. Bad kin don ruh ki jingkhñiuh jumai, ki jingkhñiuh jumai ha kine ki khyndiat bnai kiba la leit ki la wan khah khah. Ba don ki jaka ha kaba ka kham jur ruh ka jingkhñiuh jumai. Ha Japan dang shen hapoh ka shi bnai la khñiuh jumai haduh 30 lynter, 30 sien lynter. Kaba khatduh ka dei hangtai ha kato ka shnong, nga tharai ka dei kato kaba shnong kaba mynshuwa ka don kato ka kynja tsunami, nga la bakla ka dei kato ka Fukushima lane ngam da kynmaw bha, namar ka la don ka jingkhñiuh jumai kaba jur bha. Bad ki don ruh ki jingmih ki jingshlei um. Te bad nangta u ïathuh ruh ba kin sa don ruh ka jingpynshitom ïa ki bangeit, ban sa pynshitom ïa ki, yn sa mudui ïa ki ha khmat ki nongsynshar lane ha khmat ki nongsynshar niam, yn rah ïa ki ban mudui ïa ki. Bad kumta kan don ka jingpynshitom, kan don ka jingktah ïa kiba bun ki bangeit ruh, kin don kiba ïoh kiba bym sngewlah shah bad kin ong ne ba kin sngewthut bad kin sa wan ïa ka ban die noh ïa ki para Khristan, ïa ki para bangeit ban ïadie paralok, u ong to dkhot kaba 10. Bad ha kata ka por u ong ki nongïathuhlypa ba lamler ruh kin mih shibun. Te kane ka dei kaba u ong bad kin shukor ruh ïa shibun. Bad u ong ruh ba kane ka pop kan man khraw, ka jinglong jong ki briew ha ka pyrthei ka long ba ki nang ïeit nang ïeit ïa ka pop. Bad ka jingïeit jong u briew ïa la u para briew, ka jingïeit jong u briew ïa U Blei kan nang man khriat. Te ngi i ïa kiba kum kita ba ki la jia ha ka por ba U Trai Jisu u kren, nga mut hadien ba U Trai Jisu u la shah ïap halor ka diengphna, hadien ba u la mihpat, ba la bun ki jingjia kiba kum kita. Bad hynrei u kren ruh shaphang ki sngi shuwa ba un wan pat ban shaw ïa ki briew ki jong u ba kin don kum kine. Bad ngi i ba ha kane ka spah snem kaba la leit bad haduh mynta ba ka jingpynshitom beiñ ïa ki bangeit ka la nang jur. Kata ka jingïadie paralok, ka jingïathut ruh ka la jia ha kiba bun ki jaka ha kaba la jur ka jingpynshitom beiñ. Bad ngi i ba ha kine ki sngi jong ngi ruh ba ka pop ka la nang jyllei, ki briew ki la nang rben, kim don shuh ka jingïatiplem shaphang ka pop. Bad ka jingïeit para briew lane ka jingïeit ïa U Blei ka la nang khriat. Bad hadien kata u ong ruh shi kyntien ba kita kiba ïaineh kin ïoh lait im. Kita kiba ïaineh ka mut kiba ïai bteng ban shaniah ha U Blei, ban shakri ïa U Blei, ban bud ïa ki jinghikai ki jong U Trai Jisu. Kita wat hapdeng ki jingtynjuh, pdeng ki jingshah lehbeiñ, hynrei ki lah ban ïaineh, ban bteng beit ïa ka jingngeit haduh kaba kut. Kumta kine te kin ïoh lait im. Bad u sa ong ruh ba kan don shuwa ka jingïalap ïa ka gospel ha ka pyrthei baroh, bad kan long ka jingphla ha ki kynja bynriew baroh, bad hadien kata kan wan kaba kut. Te hooid ka jingkut jong kaba shipor jong ka hima Israel ka la wan shisha hadien 40 snem hadien ka jingïap jong u. Bad hapdeng kata ka por la don ka jingïalap sha kiba bun ki jaka, wat shaduh sha Persia mynhyndai, shaduh sha ki thaiñ jong ka Europe, la ïalap ïa ka gospel da ki synran bad ki shakri ki jong u, ki nongbud ki jong U Trai Jisu. Hynrei u kren ruh shaphang kaba kut jong ka pyrthei, shaphang kata kaban wan artat kaba kut shuwa ka jingwan, nga mut shuwa ka jingbishar ka jong u. Te kane ka dei kaba u kren ba kan don shuwa ka jingpyndep ïa ka jingïalap ïa ka gospel ha ki jaitbynriew baroh. Te bad ngi i ruh ba U Trai Jisu u la kren shaphang ka jingpynduh ïa ka Jerusalem ha ka rukom kaba kham shai, ha ka dkhot kaba 16, 15 ter ter, bad haduh ka dkhot kaba 22. U ïathuh katno ka jingshyrkhei kan long kata ka por. Bad u kren shaphang ka jingmih jong kata ka jingijli ba pynduh ba la ïathuh lypa da u Daniel. Ka long shisha kumta ba ki bor synshar jong kata ka por, ka hima Rom, ki la wanrah ïa kita ki dak ki shin jong ki blei jong ki ban wanrah, ban pynrung ïa ka shapoh ka temple. Bad ka la don ka jingjynjar kaba khraw ïa ki Jiw, la ker kut ïa ki da ki shipai jong ka hima Rom, bad la pynshah thngan ïa ki, la pynïap ïa ki, bad la ong ba ha katu ka sngi da ki million, kumba 1 million ngut ki Jiw ki la ïap ha Jerusalem. Ki lynti ki syngkien jong ka Jerusalem ki la tuid da ka snam. Bad la pynduh, la pynkyllon noh kram ïa ka temple, la pynduh khoit ïa ka temple naduh ki nongrim ki jong ka. Te la pyndep ïa kata kaba u ïathuh lypa ha kine ki dkhot kaba 15 haduh kaba 22, kaba ïadei bad kata. Hynrei kane kumba ngi sngewthuh kan don ruh kajuh kaba ïasyriem ïa kane kaban jia shuwa ba un wan pat ka sien kaba ar. Bad kata ka long ba un sa mih une u mrad khlaw, uta u briew jong ka pop, ïa uba u Daniel u kren, bad uta u dei uta ka jingijli kaba pynduh, ba un leh ïa lade kum u riewniam uba khraw, ba un ïeng ha ka temple ban leh ïa lade kum U Blei. Kumba ngi pule ha kiwei pat ki bynta jong ka ktien U Blei, khamtam ha ka shithi sha ki nong Thessaloni kaba 2, ka lynnong kaba 2 hi, bad kumjuh ruh ha ka kitab Jingpynpaw. Une u briew un kam blei ïa lade bad un ïaleh ïa kaban pynbor ïa ki briew jong ka pyrthei ba kin mane ïa u kum U Blei. Ka lynnong kaba 13 jong kitab Jingpynpaw ka kren bniah bha shaphang kane. Te kan jia kaba kum kane bad ki bangeit ha kata ka por kin hap ban phet. Te hooid ha kata ka por jong ka jingpynduh ïa ka Jerusalem, ki bangeit ki la phet, kiba kloi ban kohnguh ïa kaba u ong ma u, ki la phet sha ki jaka kiba sha jngai, kim shym la bteng ban sah ha Jerusalem, hynrei ki la phet katba ki lah ei, kim shym bynnud ïa ki tiar ki tar, ki jaiñ ki nep jong ki, hynrei kumto beit nangno nangno ba ki don, ki la lyoh ban leit phet rieh bad la pyllait ïa kiba bun na pdeng jong ki na kata ka jingpynjot. Te kumjuh ruh kan long ha kata ka por kaba un wan U Trai Jisu ha ka sien kaba ar, ba kiba, nga mut, ka shuwa ba un wan ma u, ba kan don kane ka jingsynshar jong u mrad khlaw, bad kan sa don ka jingpynshitom beiñ kaba khraw bha ïa ki Khristan. Bad hadien kata ka jingpynshitom kaba jur bad ka jingpyrshang jong ki Khristan ruh ba kin phet nangta, kan don ruh biang sa ka jingshukor. Naduh ka dkhot kaba 23, hei kaba, hooid, 23 u batai pat, u ong ba kin mih biang kita ki briew kiban kdew ba hangne u don U Khrist bad hangtai, bad kin mih ruh ki nongïathuhlypa lamler, bad kin shukor ïa ki briew, bad kin pyni da ki dak kiba khraw, ki dak khlak, khnang ban shukor ïa ki briew. Te u ong nga la ïathuhlypa ïa kine kiei kiei ha phi, u ong khmih. Te kumta ruh ïa ngi, ïa nga ïa phi ruh ha kine ki sngi, U Trai Jisu u pynkynmaw ba u la dep ïathuhlypa ïa kine ki jingjia ba kin sa jia shen. Te bad ki ïa kdew ki ong ba U Jisu u don hangtai, u don ha kane ka pulit lane ha ka jaka kaba kynjah ba u don, lane u don ha khlaw. Hynrei U Trai Jisu u pynshai ha ka dkhot ba 27 ba ka jingwan jong u kan long kaba shai kdar. Kumba mih ka leilieh na mihngi sha sepngi, kumta ruh kan long ka jingwan jong u, kaba baroh kin ïohi ïa kata ka jingwan jong u. Bad ruh u kren shaphang kiei kiban sa jia artat, shuwa ba un wan artat, ïa kaban shaw ïa ki briew ki jong u, ha ka dkhot kaba 29. U kren shaphang ki jingkhih jong ka mariang, ki jingkhih jong ka dew kumba ngi ong, ka jingpynkhih ïa ki duriaw, ka jingpynkhih ïa ka khyndew, kumba u Lukas u thoh kham bniah ha ka lynnong kaba 21 lane 17. Bad kine ki dei kiei kiei kiban sa pynsheptieng ïa ki briew, kiban sa pynkhynñiuh ïa ki, bad ki dohnud jong ki kin dap da ka jingsheptieng, da ka jingnohïan. Bad ha kata ka por artat, ha ka dkhot kaba 30, u ong, ynda kumta te ka dak u Khun u briew kan paw ha bneng. Bad haba u batai kane u ong ba ki jaitbynriew jong ka pyrthei kin ïohi ïa u ba u paw ha bneng bad kin ïalynñiar lympat. Namar ba ki la kyntait ïa u bad ba ki ithuh ba u dei u juh u Jisu ïa u ba ki la kren bad ki la kyntait. Bad un wan paw ha bneng da ka bor ka burom ka jong U Blei, ka burom kaba khraw, ong ka dkhot ba 30. Nangta hadien kata pat un phah ïa ki angel ki jong u, un pynsawa ïa ka turoi kaba khraw jong u angel, bad un phah ïa ki angel ki jong u ki bym lah ñiew shuh ban leit ban lum ïa ki riewngeit, ïa kiba la jied ki jong u na kylleng jong ka pyrthei, na baroh sawdong jong ka pyrthei, kiba don ha suiñ, na ha duriaw, na ha lyer, na ki saw lyer jong ka pyrthei, ong ne, un sa lum ïa ki ba kin ïashem bad u hangtei ha bneng. Te, naduh ka dkhot kaba 32 haduh kaba khatduh, U Trai Jisu u kren ïa ki lai tylli ki bynta. Bad kata ka long shaphang ka jingïohi ïa ki dak ki shin, ïa ka jingwan jong u, bad ïa ka jingpynleh jingmut jong ngi ki briew. U kren ruh shaphang ka jingbymtip jong ngi ïa ka por kaba un wan. Bad u kren ruh, u ïathuh ruh ïa kaei kaban jia ïa kito kiba shah ïehnoh ha kata ka jingwan lum ka jong u. Bad u ai ruh ïa ka pharshi shaphang ki briew, shaphang ki shakri kiba la pynlehnohei ïa ka por, ki bym shym bsa hok ïa ki para shakri, ïa kiba la buh da U Trai Jisu ba kin long ki sordar, hynrei kim shym leh hok ïa kata. Bad kiwei pat kiba la leh hok ki la long kiba ïaineh ha kata ka kam kaba ki la ïoh na U Trai ban bsa hok ha ka por kaba dei ïa ki briew ki jong u. Katba kito kiwei pat ki don kita kiba pynlehnohei ïa ka por bad ki shoh, ki pynmynsaw pynban ïa ki para shakri bad ki langlok bad ki briew kiba buaid. Kata ngi pule ka dkhot kaba 45 haduh kaba kut jong ka lynnong kaba 24. Bad kane ka pyni ïa kata ka jingainong ka jong u ïa ki briew ki jong u. Namar u la aiti ha ki ïa ka kam ba kin leh, la ka long kum ki sordar khamtam. Kane ka dkhot kaba 45 haduh kaba kut ka kham kren shaphang ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh ban bsa ïa u paidlang u jong u. Te ka long ka kham long kyrpang ïa ki nongïalam jong ka kynhun ka jong u. Te bad hashwa jong kane U Trai Jisu u la ai ruh ïa kawei ka pharshi, kam dei ïa ka pharshi hynrei ka jinghikai na u dieng dumbur, ba ngi lah ban ïohi ïa u dieng dumbur ba u la jan soh, haba ngi ïohi ïa ka jingkhie lung ki sla ki jong u, ba ngi tip ba ka lyiur ka la jan. Nangta u ai ïa ka jinghikai ba ngi lah ban sngewthuh ba ka la jan ka jingwan ka jong u na ki dak ki shin ïa kiba u la ai ha kine ki dkhot kiba shuwa. Bad u ong ruh ba ka bneng bad ka khyndew kan leit noh, hynrei ki ktien jong nga kin ym leit noh satia. Kata ka dei kaba ngi donkam ban buh jingmut, namar ba kat kaba u kren U Trai Jisu u la kam ba ka ktien ka jong u kat kaba u la ong yn pyndep ïa ka. Te ka shong ha nga ha phi, la ngi pdiang ne em ïa kata. Lada ngi pdiang bad kan long ka jingkyrkhu ïa ngi, bad ba ngin long ki briew kiba don ka jingstad, ka jingphikir, ba ngin ïai minot ha kaei kaba u la aiti ha ngi ha kane ka sla khyndew. Te hynrei lada ngi long ki briew ki bym phikir, ngim sngap, ngim shahshkor ïa ki ktien ka jong u, ka don ka jingma kaba khraw. Bad haba u kren shaphang ka jinglong jong ki sngi ki por shuwa ka jingwan ka jong u, u pynïasyriem ïa ka jinglong jong ka por jong ki sngi u Noah. Ki briew ki im ha ka jingim kaba man ka sngi, la ha ka bam ka dih lane ha ka shongkha shongman ne kano kano ka bynta jong ka jingim, khlem da pyrwa, khlem da peit ïa kita ki dak ki shin kiba u la ai lypa ba kin lah ban ïohi. Te kumta ka la wan kynsan ka jingpynjot ïa ki ha kata ka jingshlei um u Noah. Bad ha kawei pat ka gospel ruh, ka dei ka gospel u Lukas nga tharai, u la ai ka nuksa jong u Lot ruh, ba U Blei u la warn ïa ki nong Sodom, Gomorrah, ba kin kylla kaba mut, hynrei ba kim shym kylla kaba mut, ka la wan kynsan ka jingpynjot ïa ki. Te kumta ruh kan long ïa ki briew ki bym shym pynneh jingmut ïa kine ki jingmaham bad ki jingpyni lypa ki jong U Trai Jisu, ba kan wan kynsan ka jingpynjot bad ym don por shuh ha kata ka por ban phai pat sha u. Te u ai ruh ïa ka dur ka dar jong kaei kaban jia ha kata ka sngi ka jingwan jong u, haba un lum ïa ki bangeit. U ong ba arngut kin ïa don ha lyngkha, arngut kin nang ïatrei ka kam jong ki ha lyngkha, ïa uwei ha lyngkha, ïa uwei la shim noh, ïa uwei la ïehnoh. Arngut ki kynthei ki dang ïatylliat ïa u kew ha ka kor tylliat, ïa kawei la shim noh, ïa kawei la ïehnoh. Bad kumta ngi sngewthuh nangne ba ha kaei kaei kaba ngi don, kan sa don ka jingpynïakhlad. Kin don kiban shim noh bad kin don pat kiban shah ïehnoh ha kane ka sla khyndew. Te namar u sa ong namar kata to sharai, bad ha ka dkhot kaba 36, kaba u ong lypa bym tip ïa ka sngi ne ka por ba un wan ma u, ka dkhot kaba 43 ruh u ong, ïa kane te phi tip ba lada u trai ïing u la tip ba kano ka por ban wan nongtuh, un da la ap bad un ym da la shah ban prat ïa ka ïing jong u. Naba kumta phi ruh to long kiba la kloi, naba ka por ba phim mut u wan u Khun u briew. Te ngi i kane ka warning arsien ne ba ka rukom kaba un wan kan long kaba kyndit. Bad ngin sa peit ruh ha ka lynnong kaba 25, haba ngin kren kyllum ïa ka lynnong kaba 25 ruh, ba kata ka jingwan kan long kaba kyndit, ba ki briew kiba dang tharai ba u um pat wan, ki dang lap miet ha kiei kiei kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, bad haba ki wan kin lap ha ka kyndit. Te kane ka dkhot kaba 45 haduh kaba 51 kumba ngi la kren mynta, ka long kaba donkam ba ngin kynmaw ïa ka jingkitkhlieh jong ngi kum kita kiba dei ban bsa. U ong ha ka dkhot ba 45, naba kumta uno uno uba long u shakri ba ngeit bad ba stad, ïa uba u kynrad jong u u buh halor kiba ha ïing jong u, ïa kaban ai ha ki ïa ka jingbam ha ka por kaba biang. Suk uta u shakri ïa uba u kynrad haba un wan un shem ba u leh kumta. Shisha nga ong ha phi ba un buh ïa u halor kiei kiei baroh kiba u don. Te u shakri uba ïaineh lane ong ne da ka kyntien uba ngeit kaba mut uba ïaineh ha kata ka kam kaba la ai tuh. U don ka jingstad kaba kynja mynsiem ban leh ïa kiei kiei ha ka rukom kaba dei. Bad namar ba u wad ïa kane ka jingstad kaba kynja mynsiem na U Blei ban leh ïa kiei kiei ha ka rukom ba dei, ha ka por kaba dei, u lah ban pynbiang ïa ki jingdonkam, ban bsa ïa ki para shakri lane ïa ki dkhot jong ka ïing kum u sordar uba stad bad uba pyndep bha ïa la ka jong ka kamram. Katba uto u shakri pat u bym shym treh ïa ka ban leh kumta, uba lap miet pynban ha ki kam kai lah ban ong, u pynsyrwa ïa ka por bad um bsa hok ïa kita ki dkhot jong ka ïing lane jong ka kynhun kaba U Blei u la aiti ïa u ba un peit. Bad ha ka jaka ba un bsa, u don pynban ka por ban pynshitom ïa ki, ban leh beiñ ïa ki, ban shoh ong ne. Bad u don ha u ka dohnud kaba sngew, kaba shukor ïalade ba u pyrkhat ba U Trai Jisu u dang slem ban wan. Bad hapdeng kata namar ba u long u briew hi uba bymman, namar ba u pyrkhat ruh ba un dang slem ban wan, u la buaid, u la buaid bad ki briew ba buaid, u ïa bam ïa dih bad kiba buaid, bad u shoh ïa la ki para shakri. Te kane ka dei ka nong kaba un ïoh uba kum uta. U ong ba u Kynrad un wan ha ka por kaba um poi pyrkhat ba un wan, ha ka sngi kaba u um mut bad ba um tip. Bad un ïoh ïa u, un shop noh ïa u, bad un sympat ïa u, un buh ïa u ïa ka bynta jong u lem bad kiba arsap, ha kaban long ka jinglynñiar bad kaba kum lait bniat, kaba mut ban bret ïa u sha dujok ding, ha kaba ki don kita ruh kiban shah bishar namar ka jingarsap jong ki, ka jinglong kaba arsap jong ki, bad kita ruh kin ïakynduh ïa ka jingshitom kaba bymjukut, kata ka jingdait bniat bad ka jinglynñiar. Te kine ki dei ki jingkren lyngkot ïa kane ka lynnong kaba 24. Ka lynnong kaba 25 pat ngi la ïa pule, ka kren ha ki lai tylli ki bynta. U Trai Jisu u kren ha ki lai tylli ki bynta. U ai ar tylli ki pharshi shuwa ban pyni ïa ka jingla kloi jong ka jingwan ka jong u, kumno ba un wan. Bad kane ka lynnong kaba 25, ngi i ba U Trai Jisu u kren shaphang kaba kut hi, kata kaba ki kli ki synran, kaba kumno kan long kaba kut. Lane kumba ngan pule biang kato ka dkhot kaba 3, ki ong, bad kaba wai noh kane ka pyrthei. Te ngi i ba kaba kut pat hadien ba U Trai Jisu u la dep wan shaw ha ka sien ka jingwan pat ka jong u, ban wan shaw shuwa ïa ki bangeit, un sa wan pat kham hadien, ngim tip hadien katno, tang ba un wan ïa ka ban bishar ïa ki briew baroh. Bad nyngkong eh ngi i ba kan sdang shuwa ka jingbishar na ka ïing ka jong u ïa kine kiba ngeit, bad kata u pyni ha ka dur jong ki ar tylli ki pharshi, ka pharshi jong ki 10 ngut ki theisotti bad ka pharshi jong ki talent. Bad hadien kata pat ka jingbishar kyllum ïa ki jaitbynriew jong ka pyrthei baroh. Kata kam dei ka pharshi, hynrei ka jingïathuhlypa kumno ba kan long ka jingbishar ïa ki jaitbynriew baroh. Te ngi la dep pule ïa kine ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep, ha ka jingbishar ïa ki, kaba u ai lyngba kane ka pharshi jong ki 10 ngut ki theisotti. Ngi i ba ki don san ngut kiba bieit bad san ngut kiba stad. Te kine kiba bieit kiba stad ki don baroh ar hi ïa ka sharak ha ka kti jong ki. Hynrei kiba stad ki la pyndap umphniang bad ki rah ruh ïa ka umphniang na ka bynta ba kan neh, khnang ba ka sharak jong ki kan ïai bteng ban meh tad haduh kata ka por ba u wan u Kynrad lane U Trai. Hynrei kine kiba bieit pat, la ki don ka sharak ha ka, nga mut ka umphniang ha ka sharak jong ki, hynrei kim shym rah extra ka umphniang ba kin ïoh ban pyndap haba ka sdang ban lip, ba ka la sdang ban lut ka umphniang. Te kata ka dei ka jingïapher, bad ngi i ruh ba kane ka jingbieit, ka jingbym wanrah jong ki ïa ka umphniang ka la pynngat ïa ki ha ka jingeh. Namar ha ka por shiteng synñia, ka por bym poi pyrkhat, u la wan u nongleit kurim. Bad kita kiba don, kiba la rah lypa ka umphniang, ka sharak jong ki kam shym lip ha ka por ba u wan u nongleit kurim. Bad ki la ïoh ban leit rung bad u sha kata ka jingkhawai shongkurim ka jong u. Hynrei kine ki bym shym la rah ïa ka umphniang ki la hap ban leit wad, ban leit thied. Bad katba ki dang leit ban thied, u nongleit kurim u la wan, bad kumta ki la duh. Bad ki la duh ruh ïa ka jingim bymjukut, namar ba u nongleit kurim u la ong ïa ki, ngam ithuh ïa phi. Hadien ba ki la leit ban kyrpad, ban tied ïa ka jingkhang ba un shah ïa ki ba kin rung, u ong, ngam ithuh ïa phi. Bad kata ka long kaei kaei kaba sngewshyrkhei ban pyrkhat. Te ka don ruh sa kaba ar pat ka pharshi kaba u kren shaphang kine ki lai ngut ki briew kiba pyni ïa ki jait briew kiba shakri ïa u. Te kum ki shakri ki jong U Blei, U Trai u ai ïa ngi baroh la ka la ki jong ki jingai, ki song ba ngin pyndonkam, la ka long ki sap jong ngi, ka por jong ngi, bad kano kano ka jinglah jong ngi, ka lah ban dei ka spah, ka jingdon jingim jong ngi, u ai kine ki sap, u ai kine ki jingdon kiba long ha ka dur jong ki talent. Te u la ai ha uwei san tylli, ha uwei ar tylli, ha uwei pat tang kawei. Te haba u la ai, u la ong ruh ba un leit ka jingleit kaba jngai. Bad u la ai lut ïa kata ka jingdon jong u ha kine. Te kane ka jingleit jong u kaba sha jngai, ngi sngewthuh ba ka thew ïa ka jingleit jong U Trai Jisu hadien ba u la mihpat bad u la kiew sha bneng. U la leit ban don shipor hangtei ha ka hima ka jong U Blei, ban don ryngkat bad U Kpa. Hooid, u don bad ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid, namar u la phah ïa U Mynsiem Bakhuid hadien ba u la kiew sha bneng, khnang ba ki briew ki jong u kin ïoh ïa ka jingdon ka jong U Blei lyngba U Mynsiem Bakhuid. Te bad la ïathuh shaphang kine ki shakri, kine ki lai ngut ki jait shakri. Uba nyngkong u la pyndonkam hok ïa kita ki talent, u la pyndonkam ïa la ka jong ka por, u la siewspah ïa kiei kiei kiba u Kynrad u la ai ïa u, bad u la pynroi shuh shuh haduh ba kin da man arshah. Lane kumban ong noh, ka jingseisoh ka long 5% lane 100%. Kumjuh ruh uba ar u la leh kumjuh, ïa kata ka ar talent u la pynmih arshah na kaba la ai ïa u, bad kumta u la pynroi haduh saw talent. Uba lai pat um shym leh kumta, u dei u briew uba jei pdeh, u briew uba ong Trai Jisu uba bymman, ha ka jaka ba un pyndonkam ban pynroi ïa kata ka shi talent, kaba ha ka jingshisha na pyrkhat ka dei kaba kham suk. Namar ïa kitei kiwei la ai kham bun ban pynroi, ka bam kham bun ka bor, ka jingpyrkhat bad kiwei kiwei. Te hynrei u la leit ban btep pynban ïa kata ka talent. Namar ba u dei u briew uba don kata ka jinglong ha u, kaba ym kwah ban pynroi ïa kaei kaba U Blei u ai ïa u. Bad hadien ba une u kynrad u la wan, u la wan phai na kata ka jingleit kaba jngai, ong la kham slem, ong katu ka, ha ka lynnong kaba 25, ngi pule ha ka dkhot kaba Ka dkhot kaba 19 u ong, te ynda la kham slem u kynrad jong kita ki shakri u wan u ïakheiñ bad ki. Te kane ka pyni ïa ka jingwan ka jong U Trai Jisu ynda la kham slem, bad ngi sngewthuh shisha ba ka long kumta, namar mynta la 2000 snem tam ngi dang ïai ap ïa ka jingwan pat ka jong u. Bad da shisha un wan, hynrei ngim tip katno dang slem shuh shuwa ba un wan pat ma u. Bad kane ka dei kaba u ïathuh hangne, namar ba ngin sngewthuh ruh ba ka dei, ka donkam ïa ngi ba ngin ap. Bad kane ba ym dei ba ngin shu ap, hynrei ba ngin nang ïai pyntrei ïa kita ki kam kiba u ai ngi, ban pynroi kine ki talent kiba u la ai ngi. Te kine uba nyngkong bad uba ar ki la leit ban aiti ki talent ki jong ki, kiba U Trai u la ai ha ki, bad nalor kata ïa kata kaba ki la pynroi shuh shuh, haduh ba kan da long arshah na kaei baroh kaba ki la ïoh na kaba mynnyngkong. Te bad U Trai u la pdiang ïa kita haba u la pan jingkheiñ na ki. Bad une uba lai pat u la leit ban ai ha katu ka rukom da kaba kynnoh shuwa ïa U Trai Jisu, ba u ong, nga tip ba me long u briew uba eh, bad uba ot na kaba mem shym la bet, bad uba lum na kaba mem shym la pynsaphriang. Te une u briew u la don lypa ka jingtharai kaba bakla shaphang U Trai Jisu, la don lypa ka jingbym ñiewkor ïa u, ïa ki ktien jong u. Dei u briew u bym shym don ka jingïeit ïa u, namar lada u la ïeit ïa u, un jin da la kohnguh ïa u ban pynroi ïa kata ka talent. Hynrei u la leh da khongpong, u leit ban btep shen shapoh khyndew. Haba la btep shapoh khyndew te ym lah shuh hi ban pynroi, ka sah sah hangto. Bad u don kane ka jingkynnoh ïa U Trai Jisu ba u long uba eh, lane uba lum na kaei kaba um shym la, hei, uba ot na kaei ba um shym, uba ot na kaei kaba um shym la bet, bad uba lum na kaei kaba um shym la pynsaphriang. Kane ka dei ka jingkynnoh jong u, namar u briew uba long kumta, la ka dei ïa u Kynrad uba ha kane ka sla khyndew, u para briew, ne ka dei ïa U Blei, u dei u briew uba ha ka dohnud jong u ngi sngewthuh ka la don lypa ka jingbymman. Bad ka don ruh lehse ka jinglong kaba jaipdeh, kaba alhia, kaba ym kwah ïa ka ban pynroi. Te u ai daw kumno, ka dkhot kaba 25 ïathuh hangto, u ong, kumta ba nga la sheptieng, nga la leit buhrieh ïa ka talent jong me ha ka khyndew, ha khmih me la ïoh ïa la ka jong. Te une u briew u ai daw ba u sheptieng ïa u, ïa u Kynrad jong u, ïa U Trai Jisu, bad u ong ba nga la leh kumta, nga leit buh hapoh khyndew. Bad mynta u wan pynphai, u ong, Ha khmih me la ïoh ïa la ka jong, ka mut peit nga ngam shym pynjah ïa ka jong me, nga la ai biang ïa kaei kaba dei ka jong me. La ka long kumba ïakren hapdeng kiba ïaryngkat, hapdeng ki para ba ïakhaïi lang. Hynrei ngi i hangne ba kata ka jingïakren ka dei hapdeng u shakri bad u kynrad. Bad kumta um shym don ka jingburom ïa U Trai Jisu. Bad kaei kaba ka nong kaba u ïoh ki ka long kaba sngewshyrkhei. Ka nong kaba ki ïoh kitei kiba ha shuwa, uba nyngkong bad uba ar, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. U la ai shuwa ïa ka jingïaroh ïa ki da ka ktien ba ki la long ki briew kiba ïaineh ha kata ka ïai minot ha kata kaba la ai ki ba kin pyndep, bad kiba don ruh kata ka jingthmu ïa kaban minot ha kaei kaei kaba tang khyndiat kaba la ai ruh. Bad ki ïoh ïa ka nong ruh kaba khraw, bad kata ka long ba kin ïoh ïa ka jingkitkhlieh kaba kham khraw, kaba long kum ka promotion lane ka jingkyntiew ïa ki sha ka kyrdan kaba kham halor. Bad ym tang katta, ha kaba bymjukut pat kin ïoh ïa ka jingkmen ka jong u kynrad jong ki. Ngi shem ïa kata ka dkhot kaba 21 bad kaba 23. Hynrei na mynta une u shakri uba lai, ngi i ba ka nong ka jong u ka long ka jingpynrem nyngkong eh. La pynrem ïa u ba u long u briew ba bymman bad ba alhia, kaba pyni ïa ka jinglong ka dohnud jong u kaba la long lypa kaba bymman, bad ka jinglong ruh jong ka met ka phad jong u ka long kaba alhia. Bad ym tang katta, la shim noh ïa kata kaba u don, kata ka talent kaba u don. Bad une u kynrad, U Trai Jisu um shim ïa kane sha lade, hynrei u la hukum pynban ba ïa kane ka talent ïa kaba um shym la pynroi, yn ai ha uta uba la pynroi na ka san ban pynpoi sha ka 10. Te bad ong katu ka dkhot kaba 25. Ai kaba 28. Namar kata, to shim noh na u ïa kata ka talent, to ai ruh ha uta uba don ki 10 talent. Bad hangto ka dkhot ba 29, ngi sa ïoh ïa ka jinghikai kaba khraw, ba kita kiba don yn ai, bad kin ïoh dap tam ruh, hynrei uta u bym don, wat ïa kata kaba u don yn shim noh na u. Kaba mut ba ïa kata ka talent kaba la ai ha ngi, kaba ngi don, ngi pyndonkam ïa ka, ngi don kata ka jingpynroi ïa ka, ngi don ka jingseisoh, yn sa nang ai shuh shuh kumba la ai kane ka shi talent, tam shuh shuh ïa uto uba ïoh, uba la don 10 talent. Hynrei ïa uta uba ïa kine ki sap um shym pynroi, um don soh ei ei ban ai, wat ïa kata kaba talent kaba u don lane ka ban ong noh ka baiseng kaba u don, yn sa shim noh ïa kata na u. Bad ngi sngewthuh ine ba ha kane ka sla khyndew, lada ma nga ma phi ngim lah ban pynroi ïa kaei kaba U Blei u ai ïa ngi, ngin sa duh noh ïa kata. Ngin duh ïa ka jingkmen ban pule ïa ka ktien jong U Blei, namar ba ngim shym treh ban minot ïa ka. Ngin duh ïa ka jingkmen ban duwai, ngin duh ïa ka jingkmen ban shakri ïa U Blei. Te ka long kaba sngewshyrkhei ban ngat ha ka apot jong une u shakri uba lai. Bad kaba kham shyrkhei shuh shuh ka long ba ha kaba bymjukut, ka long ban sa bret ïa u sha kata kaba dum. Um shym treh ban ïaid ïa ka jingshai ka jong U Blei. Um shym treh ban ïaid ryngkat bad U Blei, yn sa bret ïa u sha kaba jngai. Bad un mad ïa kata ka jinglynñiar bad ka jingkumdait bniat, kum uto u shakri ïa uba ngi pule, kum uto u sordar uba bymman, u bym shym treh ban pyndep ïa ka kamram jong u kum u sordar ba ngi la pule ha ka lynnong ba 24. Bad kaba khatduh pat kam dei ka pharshi, ka dei ka jingïathuhlypa shaphang kumno kan long ka sngi bishar, ban bishar ïa ki jaitbynriew jong ka pyrthei, ban sa pynkhlad ïa kita kiba la leh ïa kaba dei ha ka liang ka mon, bad ïa kita kiba la leh bymman, lane ki bym shym treh ban peit ïa ki jingdonkam jong ki parabriew sha ka liang ka diang, lane ki langbrot sha ka diang bad ki blang sha ka, nga mut ki langbrot sha ka mon bad ki blang sha ka diang. Bad ka jingbishar kan wan ïa kita kiba don sha ka diang, namar ba kim shym la pyrkhat ïa ki parabriew ha por ba ki donkam eh, haba ki don ka lad ban ïarap ïa ki, hynrei kim shym treh ban pyndonkam. Bad ïa kita pat kiba don sha ka mon, yn sa ai ïa ki ïa ka nong kaba khraw, kin sa ïoh ïa ka jing, U Trai Jisu u ong kin sa ïoh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, u ong ki long kiba la kyrkhu, bad kin sa ïoh kynti ïa ka hima ka jong U Blei. Katba kito pat kiba don sha kadiang kin sa duh ïa ka jingkyrkhu, bad kin ïoh pynban da ka jingtim, bad ym tang kata, kin sa poi ruh sha ka dujok ding, ha kaba ong katu ka dkhot kaba 40. 41. To khie leit noh na nga phi kiba la tim sha ka ding ka bymjukut, ïa kaba la buh lypa ïa u Soitan bad ïa ki angel jong u. Te kin poi sha kata ka dujok ding ïa kaba la shna khnang na bynta u Soitan bad ki angel ki jong u ban pynshitom ïa ki khlem kut shuh. Te ma ki ruh kin ngat lang ta kajuh. Te kine ki dei ka jingong kyllum, ka jingïakren kyllum ïa kane ka gospel Mathaios ka lynnong kaba 24 bad 25, kaba long ka jingkren ka jong U Trai Jisu halor u lum Oliv, shuwa ba un sa aiti ïa lade sha kita kiban sa sahnarphna ïa u. Bad kane ka jingkren u kren ïa ki synran ki jong u haba u shong lang bad ki halor u lum Oliv, ban jubab ïa ki jingkylli ki jong ki haba ki ki la kwah ban tip. To ka lynnong ba 24 ka dkhot kaba 3, ba ki kylli ïa u, to ïathuh ha ngi lano ba kine kiei kiei ruh kin long, bad kaba kumno ka dak ka jingwan jong me, bad kaba wai noh kane ka pyrthei. Te to U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingpule jong ngi ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kawei pat ka taïew ngin sa sdang pat sa kawei ka bynta jong ka Bible study kaba ngin sa sdang thymmai. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïai bteng ban pule ïa kane ka Gospel Mathaios lynnong ba 24, 25, bad kiwei kiwei ruh ki jingkren ki jong U Blei lyngba ki nongïathuhlypa, bad ki jingkren jong U Trai Jisu ha ki kitab Jingpynpaw, ki jingshithi kiba u thoh u Apostol Paul, u Petros, shaphang kiei kiei kiban sa wan ha ki sngi kiba khatduh, khnang ba ngin nang lah ban ïai pynkhreh ïa lade. Bad katba ngi nang pynkhreh, ngi nang ïai ap ïa ka jingwan U Trai Jisu, ba ngin ïa lah ban nang ïai minot ha kata ka bynta kaba u la ai ïa ngi, ban pynroi shuh shuh ïa ki jingai ki jong u ïa ngi, ban long ka burom ïa u, ban long ka jingkyrkhu ïa ki para briew na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Te to ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me mynta kane ka por ba ngi la ïoh ban pule kyllum biang ïa kane ka jingkren ka jong U Trai Jisu halor u lum Oliv, haba u ïakren bad ki synran ban jubab ïa ki shaphang ka jingjia jong kine kiei kiei kiba u la ïathuhlypa, bad shaphang ka jingwan pat ka jong u bad kaba wai noh jong ka pyrthei. Ban jubab ïa kane, u la ai ïa kane ka jubab kaba jrong ïa kaba la record da u Mathaios, kaba ngi shem ha ka lynnong kaba 24 bad 25. Hooid, la record ruh ïa kine kijuh da u Markos bad u Lukas ha ki jingthoh jong ki ïa ka gospel. Bad A Trai, ïarap ïa ngi ba ngin ïai im sngi ban pyndep ïa ka mon jong me ha kane ka sla khyndew, ban im da ka jingsheptieng burom ïa me, bad ban ïai long ka jingkyrkhu ïa ki para briew, ban ïeit ïa me da ka dohnud, da ka mynsiem jong ngi baroh, Trai, da ka jingmut bad da ka bor baroh, bad ban ïeit ïa u paramarjan kumba ïalade. Trai, ba kane ka long hi ka bor ïa ngi ba ngin lah ban pyndep ïa ka mon jong me ha kane ka sla khyndew, shuwa ba kiei kiei yn sa pynkut noh, khamtam shuwa ba U Trai Jisu un wan ban shaw ïa kita kiba la ïaineh haduh kaba kut, kiba la jied jong u, bad shuwa ban sa wan pat ka por kaba un sa bishar ïa ki jaitbynriew baroh jong ka pyrthei. To sngew, ko Pa, ïa kine ki jingkyrpad ki jong ngi. Ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu ngi pan ïa kine baroh. Bad to kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ba ngin nang ïoh bor ban peit sha me ruh hapdeng kine ki sngi kiba dap da ki jingtynjuh. Trai, ba ngin ym shaniah ha ka bor la jong, hynrei ba ngin shaniah khamtam ha me, Trai, ha ka jingïada ka jong me. Bad ïarap ïa ngi ruh ban long ki briew kiba phikir, ba ngin ym long kiba tynjuh ïa me, Trai, hynrei ngin sumar, ngin phikir, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa ki para briew ki jong ngi bad ïa ngi hi ruh. Bad ha kaba wai noh, to ai ruh ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist Ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, lem bad ka jingsyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, kin da shong kyrhai lem bad ngi iwei pa iwei, bad ki riewngeit ruh kiba don hangne bad ha kylleng satlak ka pyrthei, mynta bad haduh hala katta ruh. Amen.